Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Menteri rang ba ka jela u Conrad ke sangma ulapan benapat ba baka sarkar pedeng kala pelat ya ka umbrella scheme scholarship na ka benta ki khana Pule ki bala pendap ya ka matrik ki bedai ki schedule tribe jong usnem 8000 apulai 8000 apusau shu ulong baka sarkar pedeng kala dep ban pelat ya ka jingsiu ka bakot Trapusan point not nyo khandai Klur ha ka baki Samla Pule ki ba apply baro ki long nyo punrio hajar nyo spa san pusan ngut u Conrad ulo ong ru ba ha ka jingsio ka baningkong ka long sau pu ar point lai ar Klur bala pelat ha ka ar pusau trik ujliu ar haja apusau bala dap ban silut ye ki khat nyo hajar lai spa hanru pusau ngut ki Samla Pule kat ba ha ka jingsio ka ba ar kabala dapan pelat syaki lai pu ar hajar tamngut ki Samla Pule ha ka ar pautrik unai wing ar hajar apusau kalong hendru punriu point hendru nyo Klur yaki ar punyo hajar lai spa ar punyo ngut ki Samla Pule ladap ai ya ka jingsio bakhat du kalong prapusan point not nyo khandai Klur mentaka sngi ka ar poi trik leber ar hajar apusan u Conrad ula thoru baka sarkar jila kalashim khia man pinbha bat pin state ya ka rukom ai scholarship lane ka bai bam man la usnem ban pintikna ya ka jingkat shan ka bakham kloy ya ki Samla Pule